Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian balai ngut kirang ba nakathan Maued West Khasi Hills kibadeiru kirawan kila jar ngai no katba kidang ya khwai do kha ka wa kabala tip kum kasdat dela kabadan shi kithan Maued West Khasi Hills jong ka wa blai inong shosnong kasnong Maued lammat kisnong gi marjan haringkat ki pulen ha ka singi ublai ka khat phratre ujildio arjar ar pulai kila lapno ya khawei ka met yam ya kanila pentikina ru sodar kasnong Maued uba NS Langrin Hak baulay to bahadian ke jing wa jong kusnong haringkat ki pulen layo banta mat lap no ya kamet yam jong uba shilling bes langrin nakawai ni kijaka kumba ar kilometer duna nakajaka ka bakija badadu menta ka jing beteng banwat ikite ki arngun kadang ya chakman laban kado hangni baya kete ke jing ja layo jing tep aka khatnyo tarik ubna jelio araja ar pulai bad kite ki laingun latip kerteng kum uba shilling bes langrin Hubert Marthong baduba kemenlang nonglang. Long ru bagi rawan kibalal kwai hagate gejaka giadan baro sanwet bad arngut naki gide gibalal lit sa miet lupa haga khatnyo tarik ujilio kat ba kilangut gide gibadak supoi haga step jong khatnyo tarik bad kala don gejing suba bagite laingun kibala jar ngai kila syarong haga umsaw jong ka wablei namar ba haga por kumba prabaji kite gilangut kidang yang kwai ha we umau siang bahe baha harut jong ka wa Kadba ki arngut ki weipan, ki lalit kwai kampaji nakate ke jaka, pada kate ke por lawan kensan ko umsaw.